sorkar jylla lyngba ka tnat Personnel and Administrative Reforms in bracket A, ha ka 26 tarik u Nailur 2025 lyngba u Bah Cyril V Darlong Diengdoh, u Commissioner bad Secretary ka tnat, ka la pynmih jingpynbna halor ka jingthung Chief Secretary ba thymmai ka sorkar jylla. La ong ba u Dr. Shakil P Ahmed, Additional Chief Secretary ka sorkar jylla, uba dei peit ïa ka tnat Home Police, Home Political, Water Resources, Additional Chief Secretary, Corporate Social Responsibility, CSR, bad Chairman ka Board of Revenue, un shim ti ïa ka kam kum u Chief Secretary ka sorkar jylla, hadien ka jingshong thait noh u Bah D P Wahlang naduh ka 30 tarik u Nailur 2025. La ong ruh ba u Dr. Shakil P Ahmed un shim ti ruh ïa ka kam kum u State Vigilance Commissioner. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.